commission jangan kasan arpos nem lai pos nem nang ne ka kai ka khia ka de ka number 2 ngabo ka wa kongsan ne akmado kabalai ka don ka me bade ka kam ka jang ngala ne kendo ban ka sekendo ba kini ki khata ngan sedang naka ini ki center kedon ki central office apa nihu hakum kan nihu kum kan nikrims kum ka NIT nglade ong bon senda pinui haki di YouTube channel jonga ki group B bat ki group C post barakhoi deben yo be trash nong trai mulo balengong ndi bangong bangaye isi kiwi jaban rew namar man ki state lada village apa UP uyotang tu nong Uttar Pradesh da village Bihar group B group C pendape nong Bihar Lesha Bengal unong Bengal Lesha po Orissa nong Uria Lesha po Assam Assamese Lesha po Andhra Telangana pinui ki bakran ya ka katen Telugu Lesha po Kerala ki bakran ya ka Malayalam Lesha po Tamil ki Tamil Nadu ki Tamil Lesha po Karnataka ki bakran ya ka katen Kannada lan Lesha po Gujarat ki bakran ya ka Gujarati katamut ka group B pat group C kidai ki post barit barya 100% ngide benyok jangi hoi kandon nama ka deka ka central government office kandon ka reservation ki bo eka SC kita ngin bo 100 ba bon balang hi dia benyok kam jangi ngan sale kendu yo vice chancellor jangi nama ngal te kendu yo borobar ngasa kendu ki director jangi NIT baki nigres ba yaka group B group C nama runju don interview show manta ki hap thum ba ki national time ro nama ka dei kaleng saudam namar bangila thawe ka jalla la jong ka dei ben wara bonto yang ngi kum ka jalla group B ba group A bon sen ngam haba group A khanta la bi pe kan nihu kan no hikai ki haba ka group A hoi ni don kam no hikai ba tubet ni don kam ki ba ki officer ki ba biang hanai lada udon ujongi ba biang unohai kai college le ne unohai kai bade suno suno ula biang na dong sedang lese uduna ki point kindia uduna ki papers kindia hanrai lese lada ujongi udai khatpra jongki de ar phol ne ar par ham ai la jo khatpra jongi hoi namong lada jongi de ar jongki de khatpra le ne ar pho nimla banong ayu tu ar hanai lada jongi udai khatniu le ne khatpra jongki ulong ar phol le ne ar pho ar deban island yo jongi haka group A tamon ki post officer rukum jo ni don kaman island nganyep nasa kudu ki director jongi ni institute hapoka jela jongi ban bahaya kata ban yo vice chancellor jongkan nihu ngan ong ba tamar ki don ki post mami philai don kam ban thong bedi ki no hika jongi nama kata di kawai tangka ye ba nama ta ka center ni hapkan maru ba ka jela jongi ke de ka jela beduk habang ong ke jela beduk ngadon ke jing sam rahi kindia sutu belai ka ri jongi ka jela jongi ke de sya ka jela beduk nandong sedang pipet haka poverty index papan mi daka center ngilong by not try number R lene number 1 lene number line not try do hanrai ngim soto ba balai ngilong kumne hanrai habang ong ka rijo kane ka jela jongi kane ka baduk habang i pejong nong mi khmat jing pang sape ya ka pisa jongi i ko mangi thia be ka pisa i ko ba ka tusok jongi kamde shu daka matres kade be daka siang be daka pisa namar Khandai Klur Kilaban Punlur Haka Cherry Blossom Festival Literacy Festival kile Literary Festival kile apa waslek hantur thre alai kru kila Punlur Haka Meghalaya Games ngai janga perlok ngade balekai bangalekai ki live pucai ngamare hanwe ka jing sutho ba haba ngide ka ri baduk arpu lai Klur Kilaban Punlur sansngi ban perlong ya kata Meghalaya Games hato kami ka jingkeli manus nem bi penle ka Meghalaya Games haba kito ki khna samla jongi kan thai basrang haba kilayo gold medal hakno gonoga phang bagi lekai phila ayu ki ka jaga ban training bhat phila ki ka sponsorship bagin ne tbet haka kam jongi kadai haka liang badminton ne haka liang kamare ne ka cross country ne weightlifting ne archery ne kan bolong ter hanre new iba chise lai medal lese ba pliu tau khna lara to medal ula shubo haka shoge jongi hayeng la shubo ban pe Kajingkeli kawan haba pi lale kawai ka Meghalaya Games pi layo ki gold medal jongi pi don kam ban penbiang ki ka training babiang lada don kam hiap peji kita ki paitwa ki parlok jongi ban phai ki sabar jongka jela jongi dan don kam pha sabar jongka ri bakin yo ka training batibit namar ni don kam habang ilekai parlok ni don kam ni sothu ba ni don kam medal hapo ka Asian Games ni don kam medal haka Commonwealth Games ni don kam medal haka Olympic Games lada yo medal hagine
Kuno ka factory, kuno ka multinational company kan ai kam depi. Hanre lada ngikut tang medal hapo ke jela jomi nginum poison osino. Nga dawa na kene ka sarkar takara borobor nga ang habapi not ban punun ka pisa pai ba kumne. Ai yang ka jing sai. Ba yikine bala yo medal hagini kisne bala dep kan no pisa bila punut ban ai ka training bobyang. Ba kitur kin yo medal haka Asian Games, kin yo medal haka Commonwealth Games, kin yo medal haka Olympics. Hanre new iba umda namar sans ngikin punur aflai kelur ngimtip le se shiklur rudan kapisa batang ngimtip la tepsino ngidon ka bagam salia bano ya kata pai ba ngam non jing salia e no ngidon ka pasuto ya kata de kowe sakawai kamat banga don ka pasuto ba habangi ong niduna ka kam gaja ka jingkeli kawan kam sarkar ngimtip kaduna dami uai pos le se diki 4000 ki beragi awat kam hanre ka sarkar jongi borosi kata san for arsnam gila persyang ayu bang warna ya ka company ko biang hane hapo jela jom ngamong company behe ni de ki jaga reulok nyimla ban thau ya company behe hanre ki company sna dawai kum ga gi ong ya pharmaceutical industry lene ki company basna marba mardi ka food processing industry yidon ki company ki ban le kini dawai kembat bangi bon hane hapo jela jongi bale kum kita ki company ngimyo don kam sotho baya kata bale ngimyo kita ki pharmaceutical industry kita ki food processing industry kita ki herbal medicine industry ngimyo namar peja ka sikim ka kham ri shisho banyangi kham long shower sandeng yang ulum hanrai ki don jan thandai ki liki company basna dawai kum ki sipla ba phit ki dawai kut phit lai project ki company ki don hapo sikim ka jingyo jingkot jong kiro ka he ba kala bani nujor lene compare bat ka Delhi bat ka Goa ter handai mengi san for ars nang ilaya ngim kendit benre hado menta bangin don kampung gini ki industry banan hapo haka mat jonga bentrai kam ngala boru ya kane ban yok kam yo jam ki khana samla jongi ngidon kam ban wala kita ki pharmaceutical industries ki bas dawai ki company basna dawai lane ki company basna marba mardi namar ngi uso upai ubon kamai ramo kelai ni dap kerhai ke jing yo hanrai ngim yo ban patrai kam ban wara jing bha yi ki nang nong kendok kam tam ki pai ba ban lui don kam ban pen kente ya kata kum nongin namar ka kam sarkar kumang la ka duna ni hawat dikiwe ki lat ki lenti ban yo kam yo jam hawa kernya kai yo kam yo jam ngakwaru ban pen sluri ki khana sama jongi wat le rai nama kene de kam me khalia ka ba thamai ni nga bat khing ni tha ngim non kam le rai ngaong ki khana samlakat bang ki nungam tip ya ka kten hindi kat pala persyang phimde ban kle ya kten khasi phimde ban kle ya kten pharang nama ka to de ka trai jomi ngimbe hanrai nang ya ka kten hindi nabar ngai ki khana samla jinge hakne ke juk ki don ki jing start ban al ki don ki jing ka ki jing start ban ruwa ki tenak kerenyang ki bhabreu hanrai tang mamnang ka kten le si ki me ya ban chambata haka Bollywood bani ak movie ngakwa nabar umde ya bangi ngakran thala hangne pai ba hakane ka jok ubreu na Arunachal urwai hapo ka India Got Talent ula pau nam pala ka India Got Talent ni yui ka Shillong Chamber Choir ka rwai digi jing rwai hindi ka pau shakmat ka job senanya kata ka jing khoi balai ki khna samla jongi ki ba biang non sunang ka dor ka dar karnia kan theba sunrang ki long ki model hangne hanrai kimla ban persyang man ak hi ki film balai ka ang namar ka movie industry jongi kadang don kamai khna samla namar la biang ka khatin ka thle namar kan ma perlo umde etang man ak film VOE kini platform jongi OTT platform la bol ma gidon ka Amazon Prime Video gidon ka Netflix gidon ter live project ki film live project ki serial ki production man kasni dikki klor ki kamai hakawai ka film hakawai ki serial balai khna samla jongi minung pen slur yo ban lai hot lana pikwa long IAS leja ka coaching long IAS mlele pikwa long IPS ka shong haka mon jong pi pikwa long engineer ka shong haka jing troi sitom jong pi pikwa long doctor kat ba mon jong pi pikwa long unno hikai school ba ne hu kat mon pikwa ban long hikai college lani yani ki school ka mon jong pi hanre hawa pidon ka saban roi pidon ka saban ak wat pendo jaya kata penim nganong penkhaya kata nama pi don kam ka ktin ba pintin deba dalo nga kibre pon sing ngam wat sudu bakla hapo ngam misi ka ktin hindi namar ka don ka jingmun toy ngai namar ini khna samla kumagio haktin phareng ni don kam ban broaden ya ka horizon jongi ka jingyo kam yok jam nimla pan phai tan chilia ni hap phai keleng sau dong ka chobo kam
ka movie industry hagane ka juk manta kade ka ba ka company ne ka industry ka biak ya ni don kam suzo ba lada ki khana samla jongi ka prasak walle rai lada pide ba tibit ban shot pitbit ban ruai pitbit ban keren pitbit ban akflim ya sakmat nga kumu henman kumala au kumu kni ngan kersan beja phi nabar nga don kam ban yui ba hagane ka jela jongi khamtam hagini ki nyotli ki tisri bangi don kam ban pen kieu ki khana samla jongi natte ki khana samla nga de noi kai ni ho nga sutho man kisnam ki hajar mod ki mi ki khana jongi hei ki ne wat kam kin parlok non kam nama hapo jela jongi non ne len naka kam sarkar ban kam bari angim yo hanrai ka wan kata ka jing sloba san pho asne bhaping la ya kiwai ki state le chapa goa phinyu im don le bure ba shusong wei ro bara khana ya kam namar ka bankar company ya ka jela ka bankar kong thau ki scheme la ku jai hanrai mongi san pho asne milaya unong me khba jongi suwan penbe jongi nga ngam de utayo ki suto bakla parlo nga sahala sotun nga hikai ani ho ha gono ko porda phile chaka website juga ku manglaom www.lathumkumar.com la download ka phone number jonga ka whatsapp ka email ka ke phikwa nganum pen kelai kata job ne rem hanrai phila ban chu sim pha message nga ong adon kam kata ka jengeram ndei bangan IP sai fingal ada ko ngamdon pisang ngamde bayen pening ka party mono bangan IP sai bi hanrai ngan aya phika jingkula ka jingkula jomu no hika inde jingkula jomu no mi khbat parlo ngade first time manganang yang hane mada ngamde unai brebal aju yang election hanrai nga sutho baka jing thangrang jungi khana samla jungi tagama wa bi pannong yang ka sur jungi khana samla amne tang hapo parliament hakane ka jala jungi no adangi trai stop rangkat namangala ngamde ela dam dun pai ba ngamde ela dam dun kinong ki kam sinak namani hapi trai rangkat ladangi trai rangkat nin yo kata thong nin poisa kata thong kebedan kama sagawai kamat